Ki nongshong shnong jong ka Mawranglang ki la lap ïa kawei ka met ïap jong u sniang kaba la per sla um ha Wah Rilang kaba don hajan jong kawei ka jaka jngohkai kaba pawnam ha ka thaiñ South West Khasi Hills District. Katkum ka jingïathuh jong u Myntri Shnong jong ka shnong Mawranglang u Bah Clearson Kharsyiemlieh, u la ong ba ïa katei ka met ïap jong u sniang la lap da ki nongshong shnong hynnin ka sngi. Kumta na ka liang ki rangbah shnong ki la leit ban tam noh mynta ka sngi ïa katei ka met ïap ba ki la tep noh hapoh khyndew. Na ka liang u Myntri Shnong u la maham jur ba lada lap ïa kino kino ki briew kiba wan leh ïa kane ka kam khlem akor, kiba wan bret ïa katei ka met ïap, kin pynshitom da kaba tyngeh, da kaba maham ruh ba ki briew ba kim dei ban wan ban pynlong kum ka jaka bret jakhlia ne met ïap ha katei ka wah. Bad kumjuh ruh ym tang ki met ïap jong ki mrad, la lap ruh shibun ki bilor kiad, ki plastik ba ki briew ki bym kheiñ snep ïa ka jingkhuid ka mariang ki la bret pathar ha shilynter katei ka surok hashwa ban poi ha ka jingkieng jong ka Wah Rilang. Kumta na ka liang ka shnong ka la maham jur ba lada lap ïa kino kino ki briew kiba leh khlem akor kin sa wad ïa ka sabut ban pynshitom katkum ka aiñ shnong ba la buh. Na ka liang jong ngi ngi kham sngewkhia ruh namar ba ha kine ki por kumba ngi la ïohi, kumba ngi la tip ruh ba ki mrad mynta ki don ka jingshitom ka jingpang kumto. Naduh ki masi ruh ki don ka jingpang ka jingshitom, ki ïap kumto. Hangne ha ka shnong jong ngi ki la bun ki masi ki la ïap. Nangta ki sniang ruh ngi ïohi ha ki khubor ba ka don ka jingïap sniang mynta. Te hynrei une u sniang ba shu wan bret mynta ngim lah ban tip ba u ïap ha kano ka jingpang, ha kano ka rukom. Te hynrei ngi shu kyntu ba ïoh lehse ka don kane ka jingpang kumba ngi ïohi ha ki khubor ba ka don ka jingpang ïap jong ki sniang. Te ka mut ba ngi mana ngi maham namar kata ban ong ba to ngin sumar, ïoh lehse kan ktah wat ïa ki briew ruh. Kan ktah wat ïa ki briew ruh namar ba ïa ha kane ka por ka jong ngi mynta ngim lah ban ong ba kane ka um ka jong ngi mano ba pyndonkam ban dih, mano ba pyndonkam. Nga ngeit ba hangne ka jaka kiba bun mynta haduh mynta na ka liang jong ki trai shnong ki jong ngi hangne ki dang pyndonkam mynta ban wan ban sum ban sait wat ban dih ruh. Kiba bun namar ka um ka dang long kaba khuid, ki dih la ka dih nangto. Te ka mut ba ka long ka jingmynsaw na ka bynta ki paidbah kiba pyndonkam na ka bynta kane ka um. Hooid, ngi la maham ha ki por kiba la dep. Te ngi i ba ki dang ïaid hi kumne, ngi i ba ngi dang lap ba ka dang don. Te namar kata ïa kine ruh ngi ai ka jingmaham ba la kumno kumno ki briew kiba wan ïaid kai ïaid pyngngad shane sha Wah Rilang View Point lane shaduh Wah Rilang kiba wan picnic, kin sngewbha ïa kaban ïa kohnguh bad ïa kaban shim ïa kane kawei pat ka jinglong kaba ngin hap ban sumar. La ka long ïa ki tiar kiba ma ngi pyndonkam, ngi hap ban sumar, ngi hap ban buh ha ki jaka ba dei ban buh, lane ngi hap ban rah bad pynphai biang sha ki jaka sah lajong lajong ba ngi hap ïa kaban pynkhuid ïa kita.